Mih na kane ka shnong Mupyut ban rah ïa ka khubor sha kiwei pat ki jaka ba u Prah u la nang teh shisha ïa kata ka jingpyrkhat bakla baroh na pdeng jong ngi ba u paidbah u la ïoh ban long u paidbah uba stad uba shemphang ban wan sngewthuh pat sa shisien ïa la ka jong ka bor. Ngin ïa pyrta lang bad ngi ha kane ka por kaba mynta. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! U khun uba dei u nongtreikam jong ka seng NPP. U la ong ïa itai i kmie iba la tymmen, mei, nga kwah ban ong ïa phi, nga nga dei u nongïalam jong ka seng NPP. Phi hap ban sngewthuh lem ïa ka burom ka jong nga. Peit katne katne shongshit Prah, phi te phin hap ban kyrshan beit ïa ka NPP namar kynmaw nga nga dei u khun u jong phi uba dei u nongkitkam ba ha khmat eh jong ka seng NPP. Itai i kmie i sngap beit. La poi ka sngi thep vote, uta u khun u pynkynmaw, u ong mei, nga pynkynmaw mo mei, shibit, peit nga nga dei u nongïalam ba ha khmat eh jong ka seng NPP, phin hap ban thep beit ha ka kot. Itai i kmie i ong peit khun, kane ka lah ban dei ka sien kaba khatduh ïa nga ba ngan ïoh ban thep vote. Namar ka rta ka jong nga ka la ïaid. Ngam tharai ba ngan dang lah ban im sa kawei ka election. Namar kata shah ïa nga ba ngan thep ha kaba ka mynsiem jong nga ka hun. Ngan thep ha u Prah ïa. Uta u khun um lah ban pynbor. Ym don kmie, ym don kpa, ym don mano mano ba lah ban pynbor. O teng teng da khluit ka election. Shatai sha ngi da khluit ka election. Ki longkmie ki kham khluit bha ban kyrshan ïa nga. Teng teng une u longkpa u pyndom mo. Ong pha utu Bah Ardent jong pha. Ha? Pyndom ïa ka longkmie. Ka dom ka longkmie. Ïa me shatai ïarap mynta ar bnai lai bnai khie leit sah ïing kur ngan bsa hi rlai ki khun. Kata ka dei ka jing ka mon kaba ym long da dei ban phet ïing kur shipor khie leit por election mynta. Me leit shatai ïing kur. Wat wan tuklar ngan bsa hi ki khun nga lah hi lai bnai saw bnai. Namar balei ki briew ki sngewthuh ym don mano mano ba lah ban tuklar ïa ka hok. Kata ka dei kaba ngi kwah ka dei ban rung ha ka jingmut ka jingpyrkhat. Kata ka dei ka hok ka jong nga mano ban knieh. Kata ka dei ka hok mano ban khang. Ka shong ha nga. Namar kata ka daw keiñ ka dei ka kamram ïa ngi ban sei ïa ki nia ki jutang ki jingpynshai ïa u paidbah. U paidbah u phai mynta sha ka Voice of the People Party. Kam dei ba ngi ai pisa, kam dei ba ngi khawai, kam dei ba ngi ai sha ai dud ai ja ai doh ïa ki paidbah. Ki paidbah ki sngap ïa ka nia, ki peit ïa ka kam. Oh, haba nga la jop nyngkong ïa ka MLA election ha u snem 2008. Ynda nga la rung sha kata ka lympung jong ka politics, jong ka synshar ka khadar, nga i ba pleng ka long shisha kaba jakhlia. Oh, da ka long kumne ngim lah ban poi shano shano. Nga sngewthuh ngi donkam ïa ka politics kaba khuid. Nalor ka politics, nalor ka synshar ka khadar, donkam kaba khuid, kaba suba. Bad dei namar kata nga la sdang bad ki riew rangbah ban leit ban pynsngewthuh ïa u paidbah ïa ka jingdonkam ïa kata ka synshar ka khadar kaba khuid naduh u snem 2010. Mutdur ma phi? Naduh u snem 2010 nga la ïaid kylleng kylleng ban pynshai ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ïa kata ka clean politics lane ka synshar ka khadar kaba khuid. Namar dei tang kata kaba lah ban law ïa kita ki soh kyrdoh kiba nga la dep ban batai mynne shakhmat. Ka la shim por bun tylli ki snem bad nga sngew ban ainguh ïa U Blei ba kane ka MP election ngi la i shisha ba ki paidbah ki la sngewthuh ha kane ka ri. Lada ym baroh, hynrei 55 na ka 100, 55 tam na ka 100 ki paidbah nongthep vote ha kane ka election MP ba la dep ki la jied ïa ka Voice of the People Party da ka jingsngewthuh, da ka jingangnud, da ka jingthrang ïa kata ka synshar ka khadar kaba khuid. 55 tam na ka 100. Ki minister, ki MLA na Jaintia Hills ki ong kumno, shano ka VPP kan lah sha Jaintia shnong Mupyut ban rah ïa ka khubor sha kiwei pat ki jaka ba u Prah u la nang teh shisha ïa kata ka jingpyrkhat bakla baroh na pdeng jong ngi ba u paidbah u la ïoh ban long u paidbah uba stad uba shemphang ban wan sngewthuh pat sa shisien ïa la ka jong ka bor. Ngin ïa pyrta lang bad ngi ha kane ka por kaba mynta. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien kham jam. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei.